Ha kane ka kam hima Sohra ngan sa kren ha ka 26 tarik ha Sohra. Bad ha Sohra ngan sa pynshai ruh ïa uwei u briew uba baroh baroh mynta ki sdang ban kylli uei une. Ym dei ba ngi mushlia, ngi tuklar ban pynbeit ïa ka rukom treikam kaba beit. Ha kane ka kam hima Sohra ngan sa kren ha ka 26 tarik ha Sohra. Bad ha kane ka sngi ngan sa pynshai ïa ka lynti kaba ngi ïaid bad balei ngin hap ban shim ïa ka sienjam ba ngim rai kyrkieh haba da bishar bha, ma don kiei kiei. Phi, the Voice of the People Party kam ki kwah ban phah rong ïano ïano. Haba ngi rai ban ym ai tiket na kita kiba pan tiket, ngim sngew ba ka long kaba dei ngi ban ïathuh paidbah balei ngim ai tiket ïa u A, balei ngim ai tiket ïa u B. Ngi la pynshong nongrim, ngi la sngew ba kam pat long lane kam don lynti ban ïa ai, ka kut ha ngi. Te hynrei lada phi pyrshang ban kren pyrshah lane ban phah rong ïa ka party ban ïalam bakla ïa u paidbah, ngim ban sngewthuh haba sngewthuh ban. Te ngim kwah kaba kum kata. Te mynta ba ka kam Sohra ruh ka jingshai ka long ba ka EC ka kwah ban bishar bniah, kim pat kwah ban ong na kaei ka daw, na kaei ka daw, na kaei ka daw, namar ki don shibun ki daw, hynrei ka dang bishar. Lada ki pyrshang ban pynjah burom, ban pyrshang ban kynnoh, ban ïalam bakla ïa u paidbah, ki sdang ban mih kein kita ki daw shabar. Da la mih pat kein ong u ba thad. Kam dei ka jingthad, ka dei ka jingpynshai, namar ba u paidbah un ym shah ïalam bakla. Bad ha Sohra ngan sa pynshai ruh ïa uwei u briew uba baroh baroh mynta ki sdang ban kylli uei une. Uba man la ka sngi u pynmih ki jingthoh kiba pyrshah ïa ka Voice of the People Party kiba ïalam bakla. Hooid, ngim don por ban ïa pynsngap, hynrei haba baroh baroh la sdang ban kylli, nga sngew dei ka kamram ba ngin pynshai uei une. Bad kaei kata ba pynlong ïa u ba un shu shun lane un shu bun nam ïa ka party man la ka sngi. Bad ynda la poi kata ka por nga ngeit ki paidbah kin ong ni. Te sngewsynei, ngim lah leh, ngi hap ban leh ïa kiba la jam palat ïa u pud. Mynta ha katu ka sngi 26 tarik ha Sohra ngan sa pynshai, ngan ym jied ban pynshai mynta ha kane ka por kaba mynta. Ngi leit sha ki paidbah, ngi pyrshang katba lah ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. U don kiba ong ngi la pyrshah, ngi shu pyrshah beit. Kumno ngin ym pyrshah ïa ka jingïapynbeit pud jong kane ka sorkar MDA? Ki koh ka dei tang ma ngi hadien 50 snem tam kiba la lah ban pynbeit ïa u pud. Lada kumba ïa ba phi baroh ba la lut ïa ba phi shu aiti sha ka Assam, phin pynbeit ïa u. Phi la die lut ïa ki jaka ki jong ngi sha Assam. Phi la ai sha Assam, phi la ñiar ïa ki briew kiba shong sha ki jaka khappud. Nga ju ai nuksa nga mynta ïa ki kynthei kiba thaiñ sweater mo. Kiba nang ban thaiñ sweater. Phi leit thied u saiwul napoh, na ïew lane na Place Bijar. Phi ïoh u saiwul ba long kumto, ba dei phi wan sha phi hap ban klaiñ pud. Alat mynshuwa por ba dang rit, por ba khynnah ngi hap bat kumne. Hap suk da ka kti, shriang kumne, shriang kumne, ki mei lane ki bahaïing ki klaiñ ïa utu u saiwul. Ba dei ki khat teng teng utu u saiwul u soh ka blot. Sa hap ïa law ba shim por. Pynlaw ni pynlaw. Da shen ba thait u khap la ka shen khan shi tbuk. La te to soh ka dot kumba la tu ke to saiwul te. Kine kumta ki pynbeit pud. Ki ai sha ka Assam te hynrei. Mano ba ma. Dei namar kata ka daw ngi hap ban pyrshah ïa kaei kaei ka jingleh. Ka jingleh peit pud ïa u mynmiet. Ka tang sih. Mynta nga dang samla nga leit sha Khanduli. Mynta nga dang samla ïa apartment. Ka mut mynshuwa ba nga dang kham samla. Nga leit sha Khanduli. Nga leit sha ruh kito ki pud jong ka Khanduli. Ban peit ïa kita ki Assam ba ki tur. Hynrei mynta u ba pud la poi haduh pdeng Khanduli. Nga dang kren mynta ïa pok Khanduli nga ong ba la ka NPP ka dang synshar. Biang na u Apuphra Shakhmat, u mawpud jong ka Assam u lah ban poi sha sait sama lane sha council. Bad ki paidbah ki sngewthuh. Te namar kata ka dei ka kamram jong ngi ba ngin pynshai. Hato ngin lah ban shu sngap haba ngi i ba ka ri ka la nang rit, ngi i ba ka jaitbynriew ka la nang rit mynsiem, ngi i ba ka spah ka shoh lynnong, kiba ïoh ki nang ïoh. O, don ka jingkylli ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Phi ïoh aïu phi kyrshan ïa ka BJP? Dei ngin ban kylli kumta. namar na ka sha ne kane ka sorkar mynta da don na ka NPP lane don na kiwei ki party. O, phi ïoh te mynta ka ïa dewïong tu ka ba mon. Khang te khang dewïong kein, ka ïa ki trok ki dewïong biang kein. High level, ki kam kontrak u ïoh. Kali private, riew madan, ta ïa ïong pynbah seren u long. Ïa kham ban number plate u biang. Hynrei ka Voice of the People Party ka ai sha ka jaitbynriew ïa ka jingïatylli. Ngi la wanrah ïa ka jingïatylli kumba ka long mynta. Ngi la leh pyrshah ïa ka jingong ba ym lah ban pynïatylli u Khasi. Ngim pdiang ïa ba kum kita ki kyntien pynduh mynsiem kum ki nongïalam. Ngi leit bad ngi pynsngewthuh ïa u paidbah bad kumba ka long mynta ngi la ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ki shi jaitbynriew u Prah u Sowa. Hiar shi ïa ki wa u Prah u Sowa. Hiar shi them ri bhoi u Prah u Sowa. Phai shi ri dong sek ni jong ri u Prah u Sowa. Ka don ka jingïeit hapdeng ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Bad ka jingsngewthuh ban ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. O ngi ki nongïalam ngi peit te. Haba ngi i ba ka don ka jingkyrduh hapdeng ki nongkyrshan Prah na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka district sha kawei ka district. Haba ngi kynduh sha kawei, o ki knieh ban ïasiew paisa. Ba ka don ka jingsngewthuh. Ka dei kane kaba ngi la ai ban wanrah hapdeng jong ka jaitbynriew. Ka jingai kaba ar kaba ngi ai sha ka jaitbynriew ka long ka jingshlur. Mynta kiba bun ki paidbah ki la shlur ban kren pyrshah. Hynrei ki mih ban kren. Kane ka mih na ka jingpynshlur bad ka jinghikai ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Ngi la pyntheng mynta, ngi la pynkhreh ba ngin teh tawiar ka Secretariat. Arsien mynta ki paidbah na Jaintia ki la tur sha Secretariat. Ngim ju kham lut, ngim ju kham ïohsngew ki por kumta. Ka dei ka jingai mynsiem ka jong ngi, ngi ong haba ngi kynduh ïa ki nong Lapangap, haba ngi kynduh ïa ki nong Mawsiker ba ki wan ithuh ïa kita ki jingeh, ngi ong ngin leh aïu ma ngi? Lada ngi wan sha ka shnong jong phi ka lah ban mih tang ka jingïohsngew, ngi lah ban wan na ki sien, na sien eh, kano sien eh wan. Ngi donkam ban ïakhih sha Secretariat. Ba lada phi phi kwah, wat ïakhih sha, tur sha Secretariat. Shisha ki la tur. Ka dei kaei kaba ngi hikai, ngi pynshlur ïa ki jaitbynriew ba kin leh ïa kaei kaba bha kaba dei, bad ba ngi sngewthuh ba ngi ïeng ha ka hok bad ka jingshisha bad kaba dei ka hok ka jong ngi kum ki nongshong shnong. Ngi la ai ruh ki paidbah nongshong shnong ha ka jaitbynriew ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang. Ki paidbah mynta ki la stad. Te ba ka party ka sdang ban khlaiñ mynta. La don bun kein kiba phai khmat sha ka party ka jong ngi. Ki don ki riew paw khmat, ki don ki riew kiba kham paw ha ki shnong ki thaw, kiba wan sha ngi ban pynsngew ba ki ruh ki kwah ban ïasnoh lang noh bad ka Voice of the People Party. Ngi ju kylli ïa kane ka jingkylli. Balei phi kwah ban pynïasoh noh bad ka Voice of the People Party? Lane balei phi kwah ban ïadon noh bad ka Voice of the People Party? Kaei ka daw kaba pynlong? Namar ngi hap ban kylli shai ba lada ka jingthmu ka jong phi ban pynïasoh bad ka party ka long tang ba phi don jingmut ba phin ïakhun election lane ban ïoh tiket, sngewbha sangeh, ngin ym lah ban pdiang ïa kaba kum kata. Hynrei lada phi rung sha ka party ba long ba ngan ïatrei ban pynjynjar ba ka VPP kan synshar naduh 28, ngin pdiang sngewbha ba ngin ïatrei ryngkat ban pynkhlaiñ ïa ka party. Kata ka dei kaba ngi la ïaid ïa bad haduh mynta ngi la kren kumta. Wat ha kane ka election MDC kaba la dep, haba la bun kiba apply tiket, ngi la kren shai naduh ba sdang. Lada phi rung tang ban ïoh tiket, ym rung. Hynrei da phi ong ban rung, ba lada ka poi ka por ban pan tiket phi pan, ba phi ong ba lada nga ïoh ne ngam ïoh ruh, nga ïeh beit ha ka rai jong ka party, ngan ïai leh bad ka party, ngan ïai trei shitom. Ka biang lada phi don ban. Bad ngi la leh kumno, ngi la pynïasoi sngewsih ïa baroh ki candidate. Ki la kren ruh hapoh ka video kaba ngi la ring ba ngi kloi ban pdiang ïa kano kano ka rai jong ka party. Lada ka ïano ïano ruh ngin ïatrei lang beit ban pynjop ïa ka party. Te hynrei phi sngewthuh ka jinglong briew, wat la ngi la kren haduh katta, na dep ngi la don kiba la phai noh, kiba la leh hi noh ïa ka election. Ka paw ba kine ki wan tang ban ïoh tiket. Don pat kiba phet, hynrei kiba shu leh kiar noh namar ba ym hun lehse ïa kata ka jingkut. Bad don shisha kiba trei beit bad mynsiem. Hangne ngi sngewthuh ba kum ki nongïalam ngin hap ban long kiba pynker bha, ngim dei ban shu shaniah, hynrei ngi hap ban tynjuh. Namar balei nga ong kumta? Ngi kwah ba kine kiba jop kin sngewthuh ba ki jop na ka party. Ngim lah ban len baroh 25 ngut ki MDC kiba jop na ka Voice of the People Party. Kam dei ba ki jop namar ba ki dei kiba paw, dei ba ki la trei, dei ba ki paidbah ki ïathuh, ki jop namar ba u paidbah u jied beit. Ba ki ïeng na ka party Prah. Ka dei ba ki ïeng ka. U paidbah u jied beit ïa ki. Bad dei kiba ngi phuh te u candidate. Kiba dei ki kynthei ki symlang u candidate. Ki peit tang mynta ka symlang prah ki ïeng leit nangta. Bun bah kiba long kumta. Wat haduh mynta ruh ngi tip ba kane ka pynlong kein ïa kita kiba ïoh lad ban shakri kum ki MDC, lane ïoh lad ban shakri kum ki MLA, lane kum ki MP, ba kin sngewthuh ba khlem ka party ngam long ei. Namar kata ka daw ka party ruh ka long em, ym don da kawei pat ka lynti ban ong ba nga la shah jied MDC, ngan ïaid mon noh ba nga leh u MDC jong ka party, ngan trei katba nga mon, ngan leh katkum ka jingmut ka jingpyrkhat. Em, kaba kum kata ngim shah hapoh ka party. Ngi leit shu paidbah. Namar ngi sngewthuh ba marwei ngim lah te ban ong ban pyntun ïa ki kam ha kata ka parliamentary system of government. Lane kata ka sorkar kawei ba don ka parliament, lane ka assembly, lane ki minister, kita ki MLA, ki liang pyrshah, ki liang synshar ban pyntun ïa ki kam. Ngi tyrwa sha phi u paidbah ba phin jied ïa ki MDC, ba phin jied ïa ki MLA lane ki MP, ym dei ba kin leh amon ha la ka jong ka mon lane ïaid katkum ka jingsngewthuh, ba kin ïa pyntun ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka party ïa ka kam kaba ngi lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong phi u paidbah. Kata ka dei kaba ngi hap ban sngewthuh sha. Te dei namar kata ka daw ngi kwah ïa ki nongpyrshah jong ka Voice of the People Party ba ngin sngewthuh ba ka thong ka long ba ka party ka dei ban synshar. Kam dei ban ong ba kan bakla noh da kumwei pat. Te namar kata ngim dei ban sngewthuh kum ki nongpyrshah jong ka Voice of the People Party. Kumba phi la i, ka party ka la hap ban suspend ïa uwei na ki MLA jong ka party, namar ka party ka la pynlong ïa ka jingïaid marwei, ïa ka jingpyrshang ban rah ïa ki mat shimet jong ka jingïaid marwei, ka dei ban ong katkum ka rai jong ka party. Wat i Doctor Ricky na ka dei uwei na u nongïalam uba ngi shaniah, uba sngewthuh naduh ba ngi nang seng ba kata ka dei ka nongrim, ka nongrim kaba ngin pyntlun, ïaid katkum ki kyndon, ïaid katkum ki mat kiba ka party ka la buh. Namar kata ka daw lada ngi jied kumta, ngi pynmih putri ha kane ka jaka kaba thylli, kaba la mih khmat ïa i Doctor Ricky iba la khlad noh. Ka dei ban bud dien ïa ki mat kiba ka party ka la sdang ban mad phang lyngba une u MP uba ngi la dep ban jied. U nongïalam shisha uba la buh ha lyndet jong ngi ïa kita ki dienjat ha u shyiap. Te ko ki paidbah, kaei kaba ngi kwah ka long ba ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki dei ban don tang kawei ka jingpyrkhat ba kata ka dei ka nongrim jong ka party. Te namar kata phi jong kito ki MLA shabar, la ka long hapoh ka seng BJP lane ka seng Congress, lane jar ka ki ju tiket na ka party ki la ïam ram ba. Namar ki sngewthuh ba uto uba ju kyrshan ïa nga, un ym kyrshan te ïa nga lada ngi leh na kawei pat ka party lane na kawei, lada ngi leh independent. Namar ba ki jied ha ka nongrim. Kane ka dei kawei ka jingkylla kaba ngi la wanrah hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Te namar kata ba lada kita ki MDC ki jong ngi, lane ki MLA ki jong ngi, lane ki MP ki jong ngi, ki pyrshang ban leh hi ïa ki kam katkum ba mon laitluid ba marwei ka jong ki, ki ban pyrshah ïa ka nongrim jong ka party, ka party kan hap ban shim da ki sienjam ki. Lehse ka la mih kaba kum kata, ngi khmih lynti ba kum kata, kam ym don. Namar kata ngi leh katba lah ban da bishar, ban da tohkit, ban da screen bha ïa kita kiba ngin ai tiket, kiba ngin bun na ka party. Khnang ba kan ym don kaba kum kata ka jingleh pyrshah ïa ka nongrim jong ka party. Namar lada don kum kata ka jingduhnong ka dei u paidbah. Ngim kwah shuh ban shukor ïa u paidbah. Kata ka long ka jingpynkynmaw ka jong ngi ïa phi. Ba ngin kynmaw kein ba ka thong ka jong ngi ka dei ba ka Voice of the People Party kan synshar. Ngim pynjot kan burom ïa ka VPP nangne napoh Mawphlang constituency. Kata ka dei ka thong jong ngi iwei pa iwei. Na kata ka daw ngi ïa ngim pynshor, ngim shah da lei lei em ban ong ba o ngin peit peit ba ki nongkyrshan ki ong eh, da ïoh tiket u ngin da biang, da ïoh tiket. Lada kum kata kam pat don jingmut ba ngin ong ba ngi dei ki dkhot jong ka Voice of the People Party. Namar ka party ka la nang khlaiñ, ngi sa don ki briew ki ban peit, oh, hangto ngan rung, ngan pynïaid paralok noh u president, ngan pynïaid paralok noh u secretary, khnang ba u dei u pynïalap ban pynïoh tiket ïa nga. Lada kum kata ngin ym ailad hapoh ka Voice of the People Party. Ngi kwah ba kiba rung hapoh ka party kin rung beit tang kawei. Bad kata ka long ngim tip ka party kan ai tiket ïa no. Namar ngi shaniah ba kum ka party ka da pyrshah bniah, ka da peit bniah. Ka donkam ïa ngi ba ngin don ïa ka team kaba sngewthuh jingmut, kaba sngewthuh ïa ka phang. Ym dei tang ïa kita ki briew kiban jop election. Ngi jong wat wan ai, wat wan tyrwa ïa u briew ba don vote. Ngim donkam, donkam ïa u briew ba don ka nongrim uba sngewthuh ïa kane ka rukom pyrkhat jong ngi. Khnang ba kan ym don ka jingïatyngkhuh hapdeng jong ngi, ki para MLA, ki para MDC, ym don ka dei ban pyntlun ïa ki kam. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki paidbah. Phi ki paidbah phin ym sngewthuh than ïa ka jingtyngkhuh, ym dei tyngkhuh ki kam mo. Phin ym tip than ïa kaei kaba shapoh. Nga la ong ïa ki sngi ong, haba phi ïohsngew ba ki ïam ki khun jong ki para marjan ba ki shah bom, phim dei ban ong, o to kata ka kmie to kpa ba shu bom khun. Phim lah ban ong kumta. Ngi dei ban ong imat ita i khun i la leh tam imat ba i shah tyrpad ïa ki kmie ki kpa. Ba lada ngi ong kumta, uta u khyllung lane uta ka khyllung kim beit ïa ka jinglong kaba tynreng. Hynrei lada ngi ong ngi pyrshang ban kren pyrshah ïa ki kmie ki kpa, ka long kumba ngi ai mynsiem ïa ki khun ba kin leh pyrshah ïa ki kmie ki kpa, kin jot ha ka jingim ka jong ki. Te namar kata, kata ka dei kaba ngi kwah ba ki paidbah kin da sngewthuh bha, ba kin ïeit ïa ka party, kin shaniah ïa ka party. Ngi la shim lypa kum ki nongïalam jong ka party. U paidbah u ïeit ïa ka party, u shaniah ïa ka party, u skhem ha kita ki nongrim jong ka Voice of the People Party. Te namar kata ngi kam duwai ba ngin sdang ban synshar ïa ka Meghalaya naduh 28. Don artylli ki party kiba kam duwai mynta ban synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Ka Voice of the People Party ka ong ba ngin sdang ban synshar naduh 28. Ka NPP ka ong ngin dang synshar ma ngi. Balei kine ki artylli ki party ki sngewskhem? Ka Voice of the People Party balei ka sngewskhem ba kan sdang ban synshar? Balei ka NPP ka dang sngewskhem ba kan dang lah ban synshar? Namar ka NPP ka don mynta ka bor sorkar. Ka lah ban ai skim, theh skim, lane ai kam kontrak, lane byrngem briew, lane pynmih thong pisa, lah. Ba ki don ka bor ka lah ban leh lut. Ba ki sngew ba ka lah ban pynjah election ïa ki. Lei ngi don ïa kane ba ngi don ka jingngeit kaba skhem bad ngi don ka jingshaniah kaba skhem ha U Blei. Uba ngi shakri bad U Blei uba ngi shaniah. Ngi la ïohi ka sampi ka jong U Blei ïa ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi kyrmen ha ka jingïeit bad ka jingshaniah ka jong u paidbah kaba la pynpaw. Te namar kata ka daw ngi ïa peit ha u 28. La ka jingïeit ne la ka bor pisa. Ngi te ngi ïaid kata. Ba ngam don ka jingartatien, ngam don ka jingartatien wat tang khyndiat ruh. Ba ka Voice of the People Party ba ngi da buh thong ïa u, ba ngi dei ban jop 32 na ka 36. Namar ngi donkam 32 kaba duna. Ong kaba tam nangta ka dei ka jingtheh, ka jingkyrkhu kaba kyrpang ka jong U Blei. Ngim ong tang 32, ngi ong kaba duna eh 32 na ka 36. Ba ong kumta ngam ong, ngam mut ba ong ba ngin ym ïoh na poh Garo Hills, ngin ïoh wat na Garo Hills, na Garo Hills um dei tang u namtang, na dei ka bonus ba ngi ong ktien phareng. Kata ka dei ka thong, namar ngim ïoh kumta na Garo Hills kam don jingmut. Te namar ka jingkyntu ka jong ngi ïa ka jaitbynriew baroh, ngi donkam ban kyndit bynriew shuwa ba ka por kan dier. Nga la ïohi ka jingma kaba kham ma. Hynrei ngam pat kwah ban kren mynta. Nga la ïohi lypa ïa ka jingma kaba kham shyrkhei. Hadien u 28 lada ka mon ka jingkylla. Kaei kaban jia? Nga lah ban buh ïa ka jingkylli ha kane ka por. Lada ka jingkylla ka mon ha u 28, bad kane ka sur kaba saw mynta ka kynjah la jia. Shano phin leit, shano phin wad, bad kam don jingmut ba ngin babe.